ka jing kublai ya barok ki dikot jong ka long yeng long sem jonga sahakawai pat katup ka man kibat ngai yo ya kalat ban ya samlang bat pi ya ki khana jing job jong kari ka jing job jong ki para nong song snong bat ka lintia jong ki ka ba pinyo min sim shibun hakini ki kindiat sngi bladep ki ba kambun na ki shiti bat ki message ki bang layo pediang ki long halor artli ki phang ki ba kampau bat ki ba kit jingmut shisha ka baningkong kadai ke jingjob hak mission Chandrayaan 3 bat ka ba arpat ke jingjob hak ba pinya ya ka dorbar ba G20 ha Delhi na manla ka kindong jong ke India na manla ka kinhun bat na ki briu ki ba hakirta ba pher ngalayo pedang bon teli ki siti ki ba omla syu ban nyau hakapor ba ka lander jong Chandrayaan 3 kala deipor ban hiar ha benai daki million ngut ki briu kila sakhi ya katai ke jingjob lingba kilat ki ba pher palat pra million ngut ki briu kila page lingba ka YouTube channel jong ka ISRO kabla thau record thmai sendon ha katai ka sngi kani ka pinpau ya ka jingye dei ka bajan hadu kata jong kinong India ki balai sno men sim lang ha ka mission Chandrayaan 3 kum kadak jingle kemen le ngobha halor katai ka jingjob ka ba kraw jong ka ISRO menta ha keleng kari la penlong yaki jingyakop quiz blatip kum ka Chandrayaan 3 mega quiz palat similian sitengut ki briu ki simbenta hakatai ka quiz haka portal MyGov tat hadu menta hadien bala play ka portal MyGov kani ka jingyakop quiz kalayo ya kerensan ka bahedu haka bayidei bat ka jingye simbenta yakop quiz ngakwa ban ai jingmut hangni balada pimpat ya don benta hakatai ka quiz wat pen slam show kidangsa sa henrius ngi baka quiz kandang ya ti pentikna ba finishim bentalang kulong yeng banga ie ka jingla ban poi sa kathong jingjob hakaba pinya ya ka dorbar ba G20 shen hadien ka jingjob jong ka mission Chandrayaan 3 kalong arsertap ka jingmen na ka benta manla u ne ka nong songsnong jong kari kibriu ki shondur selfie da ka tay ka dor bat bu yaki hakirensan ke social media da ke jing ngau sarong ke bakraw ka India klap penpau ya ka man nong yalam da ka bakalala ban pinlong ya ka African Union kum ka dekot ke bapura jong ke G20 kum ba pila ban kinmau hakipor balalek kat ba ka India kadanglong kari ke bakraw spa shibun kila don ki jing ya kren sepang ke Silk Route hakari jongi bat hakeleng ke perthai da shisha ka Silk Route kalalong kadak kabapau hakabakintiw kam khai pateng hakipor balale hakani kejuk ko baminta ka India kalapin ngau sa kawai kaduar ban kintiw kayo kakot haka G20 ya kabalatip kum ka India Middle East Europe Economic Corridor kani kalat ketemu ban pinklan ya kejingye dai bat kejingye treilang hakikam khai pateng padeng ka India Middle East bat kiri ka dauba Europe kan salong ru ketmei jong ke jingken tiw ya ka khayi pateng haka perthai barok kawai haka lawai bat kan sarung haka thup sa kenmau haka history baka jingpen kre pentrei kam yaka kelas dang na India paralok barok kalong ke badon kam ban pasat halor ke jingyedon ketilang jong ki samla kari haka dorbar ba G20 barok sisnem bon ba ki school ba hakeleng kari kila penlong ki program ki baharukom ki beidei bat ke G20 ki ba penpau ya ke jinges nok tilang jong ki khon samla haka bakum kene ke program harensan ke perthai mentapat kum ke jingbut din ya ke jingtrei ki bladap on sa penlong ya ke G20 University Connect program ke Bansalong ha Delhi lingba kene ke program ki samla puli na ki skul ba keleng kari kin sayo e kalat banya treilang ha ki babun kiliang ki skul ai jing hikai bapau khmat kari kum ki IIT, IIM, NIT, bat Medical College, kin sa don lang hakatay karensan. Lada pidei ki bedang puli haki college, nga kintu yepi ban pej benya, bat banya don bentalang hakatay ka program, kampan salong haka arpun rio tarik unailur. Kan salong ka ka bas ngotanat sibun, ban sngap, yaki jingkren, halor ka laway jong kari, bat ki kun samla jong ka. Ngaru ngane bentalang hakatay ke program bat ngakmi lenti ban yo ya ke jingkren bat jingeselok ka badon jingmut bat kisamla puli college ko para dekot jong ka longyeng long semba iet sa arsengi nadu menta kata ka arpunyo tarik unailur
ngin saraki le akmen ya ka World Tourism Day. Katu kan ningut ki breu ki juperkat baka jengok kai perthei kadai tang kawai ne kilat pinbernya ne ban sangkai pengan. Henrei ka benta ka bakongsan jong ka kam jengok kai perthei kalong ban no sinyang sikat dei haka aikam aijam. Laong baka tenat jengok kai perthei kadai ka ba penmi sibun tam ka aikam aijam klem dadon kam ban penlut than haka bai seng. Hakini ki kindiat senem beladem ke India kelasaki ya ke jingnang roy haka kam jengok kai perthei bat minta hadin ke jingjob ke bakrau haka G20 ke perthei kan sanang yo susu ya ke jingkring jingmut ban wan jengok kai ya ke India. Paralok baro palat silak ngut ki breu ki bakerpang kila wan si India haka dorbar G20. Kila yo mat ya ke jinglong ke baper haki kolsor ki riti dustur ki rukom bam bat kiwei kat baki dangdon hang ni. Kita ke belawan si India nak benta ki dorbar ba G20 kila yo mat ya ke jing sengotenat ke bakrau bat klem artatin kin salong kita kinong penroy baro ya ke jengok kai perthei ha India. Kumba baro pietip ke India kadap da ke jing sengo sarong badon ya sibun ki jaka hindai ki basaken mau hadu kini ki sengi. Bat kat banang yat kapor kini ki jakaru ki nangroy su. Dang kindiat sengi mensua la penbena ya ke Shanti Niketan bat ya ki temple Hoysala ki badon ha Karnataka kum ki World Heritage Sites. Nga ai kublay ya ki para nongsong snong kari hakani ke jingjob ka bakrau. Ngalayo ya kalat banlet sa Shanti Niketan ha usnem arhajar khatpra. Ka Shanti Niketan kadon ke jingedei ka bajantam bat u Gurudev Rabindranath Tagore bat ula sim ya kamoto jong ka Shanti Niketan nakaway na kipaso Sanskrit ka boong Yatra Vishwam Bhavatyak Nidam. Kabamut hakaba kaperthei kalong kaway kaskum. Ki temple Hoysala ki badon ha Karnataka kiba ka UNESCO kala kentup haka World Heritage List kilong ki bala paunam na kabenta ka rukom tei haka spasnem ka bakhatlai. Ban yo pediang bat sya itu da ka UNESCO ya ki tei ki temple kalong ka burom ka bakrau na kabenta ka India. Saupu artli ki jaka sanam jong ka India ki don haka rensan kerdan jong ka perthei. Nga kentu ya phi ba manla kapor ba pitmu ban lech sangkai wat klet ban wat ya ka jingtiang jong kari haki rukom long ki ba per. Dei da ka jing sngotu ya ki kolsor jong ki jela ba per bat lech jingo ya ki jaka pen sanam. Da ka balik kumni omtang ba phiyo jingshai halor ka history badon burom jong kari henrei philaru ban long ki nong no senyang ban yarap kentiu ya ka yo ka kot jong ki trai snong. Ko paralok ba ki kolsor bat kaput ketem karwai kesat jong ke India minta kelas apriang satlak ke perthei ki brio hakeleng ke perthei kilas dang syok mensiem ya ki sur bat rukom long ke India ngan sama pi ya kani ke wei ke sur bala ai da ke wei ke kenhun kentei jong kari hai ni por balengkot जगज्जालपालं कजत्कण्ठमालं शरच्चन्द्रभालं महादैत्यकालं नभो नीलकायं तुरावारमायं सुपद्मासहायं भजेऽहं नागेन्द्रहाराय त्रैलोचनाय भस्मङ्करागाय माहेश्वराय नित्याय शुद्धाय दिगम्बराय तस्मै नकाराय नमः शिवाय. Hadien ba pilay o sngaw ikani le se pila ban lingo aru katno ka jing sngaw tiang kasur hakabala la ban sngaw ya ka jing ej blay haman la ka kentien. Ladang ayatu api bakani kasur ka ba sngaw tiang ka day na ka kenhun kentay ka bana Germany pinsa sngaw lingo susu. Ka kerteng jong ka nongruai kadai kaisami. Ka kaisami kadai ka ba arpuwes nem karta bat ka syong kasa ha Germany. Kampat juwan si India menuru. Penban kadai ka ba tap mensim ya kisur India. Kalong ka ka ba sngotenat sisa ba ka brio ka bampat juyo iya ka India ka hado ka ni ya kasur na India. Ka jing jong ka ya kasur jingruai kalong ka ba klan hado kata bat nado kapor ba kadang kena kelas dang ban ruai wat la kaduna hakabor yo i jongka. Kelas dang ye jing hikai tiet ksing kinong Afrika nado ba kadang dap laisnam karta. Bat kelas syam ye kisur India san hadu henrius nem mensua. Kasur India kalangam haka
Hadu bakla sedang berhikaya ke tabla. Kabakam sengau tenat susu kalong baka kaisami kala pentibit ban ruai habun teli gejat ketien ke India kum ke Sanskrit, Hindi, Malayalam, Tamil, Kannada, bat wat akaketien Assamese, Bengali, Marathi, bat Urdu. Pila ban sengau tu hi katnu kalong ke ba ban keren tang kendiat ru ya kanu kejat ketien ke bampat da tip bha. Henrei na kabenta ka kaisami kalong kumbasyu yat kai hakper sentiu. Na kabenta jong pi baro ngan samlang hangni ya kawai ke jingrwa jongka hakaketien Kanada. Namma vachana bahuvachana nuriru kannada nadairu kannada. Namma vachana bahuvachana nuriru kannada nadairu kannada. Kannada namma kannada. Nga ai ke jing yaro ke bakrau jong ke jing iet ke kaisami na Germany ya ke Kolshor bat sur jingrwa jong ke India. Kambinsim ai tilut jong ka kalong ke ba aibor shisha bat ya ki dak kishin ki ban pinsa kenmau ya ki nong India baro. Ko para dekot jong kalong yeng ba iet. Hakari jongi ya ka pule puti la itu kum kekam sakri. Ngalayo jing tip sapang kato kani ki kun samla na Uttarakhand ki batrei ban penbiang ya ko song school na kebenta ki kena. Ha district Nainital kato kani ki samla ki la sedang ya ko horse library na kebenta ki kena. Ka nongrim ka bakani ka library ka don kalong ban ra ai ki kot pule sa ki kena wat chadu ki jaka bak kerpang tam. Tang kata ya kani ka kam sakri la su IA Clemden kam siu pisa IA. Tat hadu menta lala ban pentre ya ka kam hakikat arteli ki sinong ha Nainital. Ki trai muluk ki wan sekmat ban ajing kersaan lang na kabenta kani ka kam ka badan burom ban penyo ya ka pule puti ka babiang na kabenta ki kena. Lingba kani ka horse library kadon ke jing persang ban play ki kena bakin yo pule tangi ki kot school. Henrei kumjuru ya ki wei ki kot jing etuk khana ki poetry ki kot jing seneng jing kraw. Wat ki kena ru ki sngau kumen bat a jing yero sngau ngu ya kani ka kam sakri. Paralok baro ngalayo jing tip sepang ka wei ke jing persang ka ba compare ha ka bai dei bat ki library ha Hyderabad. Hang ni ka kenthei ka ba kerteng ka Akarshana Satish ka ba pule ha ka kelas ka ba hinyau kala le ya ka ka ba compare. Pin sngau kendet ban tip badang ha ka kerta ka ba khatwei snem kala la ban penyat tang ka wei la ne ar henrei nyau teli ki library na ka benta ki kena. Ka Akarshana kala yo ya ka bakum kani ke jing sngau museum kat ba kadang lech senran ya la ki jong ki kemi ki kpa so hospital cancer arsnem menchwa. Ki kemi ki kpa jongka kila lech hospital ban ajing kersan bat jing yarap ya ki bedon kam. Ki kena kila pan ki kot ban airong dur bat ka Akarshana kala sngau shon museum hadu kata na ka benta ki te ki kena ki batlot bat kelakut jingmut ban lum ki jat kot baper. Kelas dang ban lej lum ki kot na ki para marjan ki bahaye ngasem bat ki paralok para jor. Pin sngau tenat ban tip baka library ke beningkong baka play kadai hakatai ke cancer hospital na ke benta ki kena. Menta kala play hadu nyau teli ki library haki jaka baper na ke benta ki kena. Ki don kumbah Henry Hajar teli AA ki kot ki badon haki tai ki library menta. Paralok baro kalong ke jing shisha bah hakani ke juk menta ka digital technology bat e-book kala sim ya ke jaka jong ki kot. Watla kata ki kot ki yai long hi barabor ki paralok bejantam haka jing jongi. Namar kata ngidei ban ai sim barabor ki kena ban penmlien ya ke jing pule kot. Ko para dekot jong kalong yeng long sem jonga la juong haki jing tho bakho jongi. Jivishu karuna chapi Maitri teshu vidheyetam. Kabamut penpau ya ke jing ngolem ki kenja ba bat penlong yaki ki paralok jongpi. Bon na ki dorblay jongi kila jupen pau ka dor ba ki shong halor ki mrat lane ki sim ki do. Bon na ki breu ki let ki temple ban mani blay. Henrei kem da penkit jingmut ya ki mrat. Kini ki jing tau ba ki dei ban yailong ka pedeng jo ke jinget jongi. Bat ngi dei ban yele katbala lakabor ban yada yaki. Hakini ki kindat snem, keladon ke jingkio ha ke jingdon jong ki sing, ki kla, ki kindat,
bat ki hati hakari jongi. Sibun kilat kila persang ban yadai kimrat klau kiba im hakani ke perthai. Kala don ru sibun ke jing persang ke bakhamlong pher ha pushkar ke bahar Rajasthan. Hang ne usukde bhat bat ka kenhun jong u kila yo plat im ya palat laipo hajar telik besen kiba klan ke bi. Kani ke jing le jong u kala yarap iki patba ban pelat na ke jing ma. Kani ke jing le jong u kalong kumsi benta ban penek pensa ya kemaryang. Paralok ha Chennai ha Tamil la syemru ba wei unongnya uto ubo kerteng M Rajendra Prasad. Ulalong unong ai nuksa ha ba kemi ki paru ki ba phet sakma bat ban lek pelat pat yaki seki jaka syong ha ki jaka ki badai ban syong bansa. Uni ubriu la le yakani ka kam menta la kumba arpusan snem la ni laipo snem AA. Hapo ka yeng jong u ulari hadu arspa tli ki paru. Om tang kata uri usumar bat uaibam bat ai yaki bakin long ki basaj baklan. Paralok kani ke jingle ke pen phalang ya ke kam ka badon buram bat ka bawanra ya ke jingsuk ha ka imlang salang. Ko parad khot jong ka long yeng long sem jonga ka juk siar jong ka jingla lut ka dei ha ka baki nong song snong ki imsingi ban pendep ya la ki jong ki kamram na ka binta ka jingbha jong kari. Dei lingba ka jing pendep hok ya la ka jong ka kamram ka balala ban yarap ban kentiu ya kari ban poi syakathong. Kani ke jing syem ya ke jingkit kli ban pendep ya la ka jong ka kamram ka yarap ru ban te song yangi. Ha sambhal ke badan ho Uttar Pradesh kari kalayo ban sakhi ya ke jing pendep hok ya la ka kamram bat ngakwa ban yathu epi syapang kani. Sumuddur himapi ha ka jaka ka badan palat nyopotli ki sinong bat ka badan kinong syong sinong ka badaki pau hajar ngut. Habaki ya wan lang syakmat ban ya teli lang ka wei na ka benta ka wei ka thong. Ka dei sisa ka ba amju kam yo ikon. Henrei ki pajba jong ka sambhal kila la ban pitni bakalong ka bala ban le. Kitai ki breu kila bu ikiduksa ka ban sa kan mau da ka ba ya teli lang ka wei ban ya trei lang. Ha ka jing sisa da ki post na manswa ka judon ka wei ka wa ka ba kerteng sot ha ka tei ka than. Ka tuot na amroha sa sambhal bat nangta sa baduan. Ya katay kawa lagju ay nam bat buram ru kum kathong jong ka jingim katay kathan. Kayay tuot hasilenter kabalong ka jingmentoy ban pinbiang ha ki jakarep. Kat banang ya kipor ka jing tuot jong ka ha katay kawa kalanang duna hado baka jakno sisendon. Hakari jongi habagaya kiwa lagju ken kum ka kemi kinongsong sinong jong ka sambal kilaray ban pinki imbiang ya kawa sot. Hau no pra mensem snem palat nyopotli ki dorbar panchayat kila ya rai lang ban pinki imbiang ya kawa sot. Ki nongsong snong kila penrung lang ikitanat sorkar hakatay ke jingtumu ke bekerpang jongki. Pin sngotenat sisa ban tip bahaki henriu bnai ki basdang jong uni usnem kila la ban pinki temai ya sispa kilometer jong katay ke lentiwa. Tang maryahap uslap kelas dang penmi so hakaba kawa sot kala ke imbiang da ka jingdap jong ka bat kalalong ka kabu kensai na ka benta ki nongrep. Ki brieu ki latung palat 10,000 teli ki saradieng harut jong katay kawa ban penti kena jingyada ka babiang na ka benta jong ka. Hakajuk kapor la pelat iru sibun ki sembay dok ha ban yada na ka jing karoi ki perjong. Paralok baro ka nuksa bala ay syangi na ka wa sot ka penpau ya ka mon ka bejuat ban trei ya kanu ka kam. Ladangi don ka mon ngila ban pen kelai kanu ke jing e wan la ka i kum ka bamla long. Piru pila ban long ki nong pen kela haki ki badan saudong jong pi da ka ba piyat hakalenti jong ka kam sakri. Ko para dekhot jong ka long yeng long sem ba e jonga. Omdan kanu ka kam ka ba e ladangi don ya kamon ka bejuat bat ka mensiem ka bam sya kenting ringkat bat ka jingtrang ban yo jinghikai yalade. Ka Shakuntala Sardar kabana West Bengal kala peni nuksa kababiang tam. Menta kala kelalong kanong ay mensiem na kabenta ki babun balang ki kintay. Ka Shakuntala kalong try na kasinong Shatnala Janggal Mohal kabaha West Bengal. Las Lemba kalong yeng long sem jongka ka penbiang ye ki jingdawa jong ka jingim da kabasyu kamay belasngi. Ka Shakuntala kala siem ye karay ban sedang ye kalenti kabatamay bat kala yoru ya ka jingjob kabala pinlingo ya baro ka jubab na kabenta ka jingjob bakraw jongka kadai ka kor su jan da katay ka kor su jan
kalala ban pinmi ki design ki ba internet haki sla jong udeng sal. Ka jing tibet jong ka hakakam ka wanra jing kelah ka yeng ka sem jong ka baro kawai. Ka jing dawana ka benta ki jing odur jong ka kalanang jur susu. Ka sap ka ba ka syakuntala kala pendan kam kala pen kala om tangi ka jing em jong ka simet. Henrei kala yarap ban pen kelaru ya ki wei ki belas dang lumi ki sladeng sal ban yok kamai. Menta ka ajing hikai ya bungut ki kintei ban trei ka kam. Pila ban mudur kumno ka long yeng long sem ka bo minor kala syanya tangha ka kam belas ngi ban yok jakpo. Menta pat ka long ka nong ai mensiem ka baklan ya ki wei haka yok kam yok jam. Sakawai kamat ka badan kam ha ban perkhat kalong batang maria kambit kambiang ke jingim ka syakuntala kelas dang ban kensau pisa. Menta kelas dang ban kensau pisa haki skim jonggi life insurance ban pinti kena ya kalawai bepernai na ke bentaya lade bat ki kun ki kiti. Sungula su ban ai jingero ya ka mon bajuat baka syakuntala kala peni. Ki nongsong snong jongkari India ki dei ki badan sab shisha. Ai haki ya kalat bat pinyoi ye ki jing phala ki bala ban kinjo. Ko para dekot jong kalong yeng long sem jonga manu bala ban klet ye ka ei ka bangila yoi haka dor barba jong ka G20 ha Delhi. Haka ba bon na kinong yalam jong kiri kila yelum lang haraj ghat ban kinmau burom ya ubapu. Kani kalong kadak ka bapau bat ka sakhi ba kumno kila nyau ye ki rukom perkhat bat ki jingtre jong ubapu hakeleng ke perthei tat hadu menta mene. Ngadap ru da ke jing sngo kumen ke bakrau ban tip bah hakeleng kari kila don ki jing perkhat ban penlong ki program jing penkuj haki rukom baper haka Gandhi Jayanti. Ya ka mat trekam ka jing kuj kadai ka kam sakri la pentrekam borba habaro ki office trekam jo ke sorkar India hakeleng kari. Kadon ke jing esim benta ka Sidham haka India Swachhta League. Menta lingba ka man ki bat nga kerpat ya baro kinong songsnong bahaka siterik urisau ka bahap akas ngi ublay kan sedon ka program ka kerpang halor ka jingle khoj ka ban sedang ha ka por spobaji mensngi pelat kendiat ka por ban yesim benta ha ka ka program pila ban le ya kata ka kentot chnong lajong ha park ha ki jaka badon ki pungum ki wa lani ha kanu ka jaka patba kamtam habadon ki Amrit Sarovar ka jingle khoj kalong ka bakongsan kani ka jingbam smai ban le khoj kan solong ka jing ai burom basisha ya Ugandhi ngakwa ban pringkemau biang epi sa sisien ban perkhat ban thiet ye kitiar khadi haka Gandhi Jayanti menta ka kenti ko para dekhot jong ka long yeng long sem jonga ka ayom le kmen le sngo baru kelas dang hakari jongi ngatikna ba bon na pleng jong phi pitmu ban thiet katto katni kitiar ki batmai hayeng don ki bale se ki ap ye kapor navratri ka bakerpang ban yo ye kal air le kmen le snobha bakan wan kinmau ye kani ki jingong vocal for local kat bala hakabor thiet ye kitiar ki bapinmi ha India pendon kam da kitiar India bat ai snobha ki weiru da ki aka ki bala pinmi na India ka jingkmen ka barit jongpi kan long ka telong jingkmen na kabenta ka weipat ka long yeng ka jingmen toy ban thiet ikitiar ki bapinmi e India kan lech kinong trei kinong bela kinong thir nong than bat ki weipat ki para nong song snong hakini kisngi bon ki start up kila yale ban kentio ikimar jongkari la jong lada pi thiet ikimar ki baka India ka pinmi pi ajing mentoy bat jingkersha ni ki samla ki baseng kam la jong kumju uru ki start up ko para dekhot jong kalong yeng long sem jonga tangkat ni na kabenta kani ketup ka man ki bat menta ka wat kat bandai kendu biang hakani keju ka rinsan kan navratri bat dusehera kilakut ngakermen bapin lekmen ni kini kipor da ka jingkmen bat ka jingsuk kan sinchar haki yeng ki sem jong pi ngapha ka jingkit bok keruyang haki jinglekmen le snobha ngin sa isem biang ban perkhat halor ki phang ki bathmai bat ki jingjop ki bathmai jongkari snobha nang yai pha ki kubor bat jingsem jinglap jongpi sanga ngakmi lenti ban yo priang ki sithi jongpi kublei 6000 ngo